Jingïakhun knieh nam Lahduh jong Ribhoi League haka Super League Division kabala pyniaid de Ribhoi District Sports Association RBDSA kala poino syakabakut hapdeng jingïalehkai final Kynjoiñ Umdihar pyrshah Kynjoiñ Umran kaba pynïalehkai Madan Football Umdihar. Katei Jingïakhun nam job jong Super League kitei kynhun pyneh beit triang ban ïaleh ban pynkhih jar nyngkong. Hynrei namar jing trim jong kirang kenjat bol jong kitei kynhun kala pelong kynhyiakhun klem dadon bathep gol haduk bandakut kepor kata kelas step bat kumju kelamit. Wat hadin bana kaliang referee referee extra time ban knieh nam Lahduh Hynrei kitei kynhun pyneh kasap bat pyneh triang bat kala penlong Jingïakhun ban khat biang wat hadin bala extra time. Na kaliang referee pelong no Jingïakhun tie breaker bat lingba tie breaker ïalehkai jong Kynjoiñ Umran thep bon tli kol bat kala pelim sendon ïalehkai Umdihar bat khur sendon nam Lahduh. Na kaliang RBDSA kala sam ru khusnam shikiti Kynhun bla poi phainal bat kumju ru khusnam shimet kaba Kynjoiñ Umran kala Lahduh kala yo ban ra song pisa kaba prapho hajar tingka harengkat bat trofi kaba he bat Kynhun Umdihar kaba wan baar kala yo ban ra song pisa kaba saupho hajar tingka harengkat trofi. Hah? Mentah ikan ya? Oh, kok makan ini kecil belum? Oh, sekarang belum nyutup toh. Entah. Entah. Biar. Baca cenderung tuh. Baca cenderung susah banget. Tapi berubah. I like that. It's going to be ups and downs. But here the kill. But basically, hakawangir hangne kong kine, idan basically. But I think we have back the clay. But they don't basically want to be or not to be. Sile madamma, le masane nama. Namar don hapdeng. Because the jingïalehkai, the prosperity, the bone thawon banwan, kilaban ko tang argon langon. Kaba kom to
jing tunjuk jong jing ïaleh akan ke pakai wan ke jing kali ngaka tu nur ngam ngaka tu pyneh ngam hukum ni tidak madam to be or not to be hynrei datang atau banun berjumpa pirata untuk kerja usah hanya kadang kejing kenal balakong no idai bayoi ya kiki betul kita kau mau kejing em tu pirba aja ni hanya wen tu ba ni dehi berken mau de ba rolling sun sedap de ba rolling sun sedap kapor kabangan nong hidayah saden dalam ikna school samarngal but hanta hamarngal habang poin to habang lay ban ekran ban kuble kita nong marngal ye poro ye pet ikan kita bing islam je na kali balik ikat sing hanar hane ba lopon lagi nam sono wan sing ne ba ngai kita ke poro ila kena ba rolin wan ha perde Shillong marngal chai benai mentah kasih ini ke jiwan ne kalong ke jing persang yang weber don ke jingong the courage of one man makes a majority tentang ilawan ngai kata no le seluruh way the courage of one man makes a majority jadi seluruh jong way pun long ni haseng pun malu namar ulaban letang morway hynrei jadi seluruh the jong way kapun long ka majority kumta tuan ki beriu ada jingïakhun jong kile kumta ban don ki jing tentu hakinang nangyalam juga percaya jing tentu golong kome we make to travel the world and to make or to seek to find to fight to act and not to yield don ki beriu ke ba ïaleh habat ko ke tang ba ladamen nang surrender men job majority will man ngasngaw ba tongin ai ka principle ke jongi akin ni jingïaleh jo pe ki thon samla jo pe ki leader jo don manta there's something on the ground from a scratch or pen from a scratch of your sweat you have achieved something which nobody will know only you who can reply I will seek and find and strike and not yield the lele nanong kanran Semua kena jingïaleh ke jengki hatan teriuhai bangin mong tang katei ribuan dari ïaleh namta jela ke jongi dakari ke jongi ban lada wei ula ban long marwei ban chanya ke percaya pada nginum la if he can do why not me I bagi challenge kan don kata ke challenge to dia mendon akin sengi jongi ban ngayu ba ini ki stars ki badan nang ne ki katei ki bapilai ini kitei ki maulanai ki ban pengam haka pyrshah ban kenmau artinya jingïakhun apa aku boleh sibune ya kena Jong,